ka kitab ka bakhat do jong ka Bible ka bari ka kitab jing pen pau ka yatho ya ki shibun tali ki jingja ki beran diesno bar ki sngi ki bakhat do dan shibun ki bala pendep hakaleno ka bakhat rio la pen pau ho yones e ka jingthe e ki plang jingbitar haba amsa the e ko ni ki plang jong ka jingbitar kawa Euphrates kan sarangat katkum ka jiu ne ki lan pathai khubor kattu kan snem menta kawa Euphrates kala Nangrngad bar ka Bible ki thu baka jingngat jong kawa Euphrates kalong ban pynkhreh lynti ki syiem narimingi banwan shakalimpung yi khun yele yaga balatip kum kathma Armageddon bala yathu baki syiem narimingi kinwan ki syiem ka kreni nong samsar nashaka phang mihngi jong kari Israel langai baka China kari gawai nakiri hakabaus syiem lani unong samsar unong yanam jogari China undan benta bani snokti but kini kinong samsar ki syiem namingi bannet shakalimpung yukhoni le thama Armageddon ka China kadan sibun ki jing pynkhreh ki stishu ki bala thari ki kor ki bor machine ki bala ban trikam kum ki doctor kum ki nurse ba ki dan ru sibun ki sipai robot ye ka ba ansapanan kam hakalimpung yele jenik singi ka ba khado tunginang play ki khmat ban yu ye ka jinang pendep ye ka jingïathuhlypa ka ktien ka jong oblai maranatha one try Jesus